Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stan Leroy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kasun Enterprise keterua bat wanra syapi ya ke Christmas offer. Tit ya gawe ke chimney, bat rae sying ya gawe ke LPG gas stove. Wan hamuda kompleks nongpo ha ke kamera ka basispa san puar. Ka le khoi le suba ka de gawe ka badon kamtam ha ka jing im jongi ki bru ki baman la kasngi. Bat ka de ru ka kamram ka jongi kum ki bru ban kentu bat ban hikai ki para bru ha ka imlang ka salang ha ka dong bar ka thain hi poro ka we. Khanang ban la ban wanra e ka khoi ka suba bat ka imlang ka salang ka bakoi ka bakhia. Daga bangin shimbenta haki program ki basait penlong dagi kunhun jong ka tanat sarkar kum ki awareness program ki paper ki baidei bar ka jingle khu le suba ka kunhun district Swachh Bharat Mission Ribhoi district ka badei ka waina ki kunhun ka bajutre shitom ban persang banwan ra ka khu ka suba haka imlang ka salang haka district hi baro ka wei bat kani ka kunhun ka julai ru ban penlong ki awareness program haman la kishnong ki thau jong ka district ban ai ka jing hikai habai dei bat ka jingle khu le suba kumshi benta ban penslur bat ban ai jing hikai ki khun samla bat kumju ki pe ba jong ka dong ba ka thain jong ka Ribhoi district hi baro ka wei menta ka sngi ka ne ka kunhun ka la penlong ka jing rakhi ya ka observation of world toilet day ar hajar arpho ha ka ba ha ka ne ka program ki la penlong da ka jing ko ban dro jing dro ban tho ki slogan bat ban ruai ki jing ruai power halor ka phang ka ba ki labu kumno ban pendon kam bhai ki pankhana bat kumno ngi dei ban sumar bat ban le khu yaka hagani ka program lawan ban shimbenta ragi khon samla na kalenga dong Ribhoi hagani ka sngi la yoru ban sami ki nongjob ki ba shimbenta ha ki ni ki jing yakop haga ba na kalenga jing yakop draw jing draw lara yaka nam la du dau samla wan bor lang malngyang haga jing yakop ruai power lara yaka nam la job dei samla pinki nala lengkhoi bar haka jing yakop tho slogan pan layo ra yaka nam la du dei samla IT nora lengkhoi nakaliang ikong Alvarin M Shangpliang ibadei i district coordinator jongka Swachh Bharat Mission Ribhoi district haba ai jingkren ilo ang baka jing thumu jongka neka program kade halor ban kentu bat ban penslur ki pajba baro ban le khoi le suba khamtam habai dei ban sangye no yaka jingle shabar pathar henre ban pendon kam dagi pankhana ki bapaka khanang ban la ban yada naki khnyang jingpang ki babunjai hagane ka sngi lawan ban sakhi dei deputy commissioner ikong RM Kurba i principal jongka Alpha English Higher Secondary School ikong WK Bla u president jongka Kunhun Rawa uba OB Ndrani baru SDO jongka PHE department nongpo subdivision Vision tentang ketika sini ke team jongka ketika program tentang sini ketika World Toilet Day untuk Turkey but ni semua day ban I belum sih kat dia dengan department ke belakang shitom. Kada kata banwan ra ya kata kenang ke belum ya ke district ini berawai bagi long ODF. Mo open defecation free district. Te ya kan ni ke belum kali siapa nak tim Jangkarawan bak ke officers ke body pay ya kan ni. Kaba kilala siapa pun semua tu ikipat pa. Bak kerja kau dor badan ya kini toilet sana lagi ya. Kau mapiat kebi ngada kelipi balik ni dan kami kini ki toilet sana lagi ya. Kau ni kau kada gajin kuat jing suba. Kau ar kada gajin syangsengan kamtam ki kelung kena. Ha ki school ni ha ki ya assembly jangki. Te ya kami kini na aban on mungkin ignore ya kata. Gandi gajin dan ini di basic mo. Jadi basic necessity jenis mentang kalau ki payah ki jaga nongkan dong dan kisor penghang ni apa nongpo kejaga mentang kamong employment swabber kedon kaklau ke betap ke dan ke jingshongsingan kalau bayar beri mentang kembang yati ki kejaga reguladuna namun batkam ni sudah kita berfungsian te kejing hikai kejing yalam nanti jang kini ke department bertim ke jongki Jadi ke bangi baro ni dengan ai. Jadi ya lo bat ke kami ke badan kam ha bat ni ai komplain ki baro ki kena ki baishin participate kan ni sini ban ya kenma ya ban ni kesini badan kam ha ke jing baro. Ni la ban len ya kata
kajing lek pengkana keluar kalwan ra ge bun ki jing sitam mungkin ha district ni ha pathai Broadway but nakan ni kajing long bangi lek shabar pathar kajing ni kalwan ra ya kajing bang koi bang sibang ba teng wat de ki jingri ki jami ru ki bang ya kata jabo an intern ni badani saman ki jingri ki pun ki jing ki disadvantage ban le open defecation tena kata ke ba ka sarkar kami hi haga jing lang jong prime minister ban menta Narendra Modi ji kila pinstrol ni baga jing dan kam jong Swachh Bharat ba ko we na kita ke ban dan ya kan kita zaman mandaki tinggian dia kan ni kadang kita target di government hi berway bangin ensure each and every household di man dan toilets belada dan kanu ke bah ya kata in request di nong sang kin yaitu dan ini board district nang mengila dan ke kadang ka Mangai nakaliang juga Swachh Bharat Mission Gramin nila pelong ini ke program jangka World Toilet Day 2020 haka pangira ke mentakasni haka ni ke office ESE PHE Rebhoi district Rebhoi circle but kajing tumu jong kane kalong bangin penchlur ya ki ya boro kishnong bakin pendan kambhai ki pankana namar ngitip baka pankana ka dikawai ke bala banyada nakabanta ka jing banrat ding khong ki jingpang baro kum ki penhiar ki pre bat kum ta bat kini ketika ka pankana ka dikawai ke ba mangi ki pre baro ni dan penan kam an kastem bat krem dale sa pankana nginum la ban ya bro sis ngi dan kam ka bat ni haban ken bakan ni ketika jaka ka bakan tam bat mentakas ngi ka bangi rakhi ka ni ka World Toilet Day nila penlong ka awareness program nakabanta kishnong baro ibadan pa Rebhoi district but ni aya ka message lingba ki competition ki ba nila penlong ka message ko long ba ngin ai lingba ka painting competition drawing competition lingba ka power but kumjuru lingba ki slogan but kini ki kirmen ba kini ki message ka ba kini ki nayishin menta ki ai menta kasngi ki draw but ki power kan poi shabaro ki be pat ki benrio ki nong song snong kham tam kan ni ka them Rebhoi jongi bakin dubla ban sim ya ki jing ai awareness mo ki jing tip jing sampang ka be de bat ka jing pinan kam ye ki pan khana mat kum juru ka theme ka ba hang ne ka long ba kum nu ngin pen khoi ban pen suba mo ki ong ka usage and maintenance te kamlu ngin penan kambha yaki pankana ki bapaka bat kumjuru ban pengkhoi pensuba khamtam nile ba mantang nila dep yo yaka open defecation free status ka bangi ong bak nila lan ka jingnik ban pathar mantang la po cha ka stage ka bangi de ki ODF plus kum nila ha ban ya chakman ba om tang yaki ban penan kam yaki pankana hanre wat yaka jingkho jingsuba ba ro ki liang kum ha ban pengkhoi yaki snong ki thau kam tam e ban pen bit pen biang ban bu bhai ki nyut ki nya ka bangi khot ki solid waste nong ta ban penya bhai ki hakinala lingba ka liquid waste nong ta ki don ka sludge management ngidon ki bon ki eki bala ha bakanika ODF plus but kawe ka long bangi penlong kani program menta kasngi namangi kwa ban ai ka jingkentu ya barok ki nong snong ha ka Rebhoi district jongi ba kide ban penne pensa ya kani ka jingkho jingsuba kide ban penne pensa ya kani ka jingbam le bar pathar sho but lada ki don kilong yeng ki ba mi thamai lakan long ha rural ne ha urban areas ni ka pari ki ba shwa vacancy ya ka yeng kide ban shna shwa ya ki pankhana but sakaweru lesila ra ki bam patla ban shna ka pankhana khanang bangin la ban penne pensa ta ODF status kide ban pendon kam shwa da ki pankhana jungki bahayeng lane ki pendon kam shwa da ki pankhana ki ba nila bo ki de ki public toilet ki pankhana pat ba lane ki la ban pendon kam kinshna da ki pankhana ki ba ki bangi khot ki low cost technology ki ki pankhana ki patadon ki ba nila ban shna tang hador ar san spa ro regende pade ki pankhana ki ba bat ki pankhana ki ba long safe ba paka mo nakaliang jungi ka Swachh Bharat Mission Gramin kumbangi ju penlong kan ka program man la usnem
bat mentau snem bungila shim kani ka jingkit khi aka bangin pelong kani program man ngikermen bahag snem kim menang wanru ngendang yai pelong kani khnang ngendang yai aishushu kata ka jingit tep lam ngendang aishushu taki awareness program ki brio ikinong song shnong ha ka temri bhoi bro kawai bat ngikirpat ba phin ai kakti ka diang kakti kamon ba phin ya training ka ringkat bangi ke district but khnam mangin manra ya ka jing job ngin job ya ka thong tang ka district jungi hanrei hakari India hi bro kawai kumbang nira dan ka thong da u prime minister jungi mo u menteri rang ba jungi ru udan ka thong ban manra ka India ka bakhun ka basuba bat ka bakiu habaro akiliam ti tangkini hi kublesibun hi pi paro Tay ya ka jing trei jong jing post new jong pi but ka prime minister's employment generation program ka scheme ka badon kam jong ka sarkar India ban plilat bat kershan ya ka jing tre kam la jong hakithan nong kendong baru ki jakasor kum ka jing pensulori ki samla hakari baro ka wei da ka bakentiu ya ka jing tre ya ka kam la jong ki jing mentoi ka baiseng ka bahe kalong arpusan laktingka nakamenta ki tu ki seng ya ka kam manufacturing sector but si pol laktingka nakamenta ki tu ki batrei hakakam service sector ka jing no senyang ki nong yo jing mentoi 100% hadu 10% naga project balamang ki bala ban apply ki riu shimet bakhat prasnem sheneng ki self help group ka kerdan puli baduna class 8 pass naga benda ki project balakot palat ya ka shipho laktingka haka manufacturing sector but shipho laktingka haka service ki duler badon kam ki kentup ya ka wei ka dur passport size Aadhaar lani pan card project profile population certificate now video Scheduled Tribe Certificate, but ka Educational Certificate. Nagbanta ki jingtip bakhambanya, phone hakini ki number harum. State Office Khadi and Village Industries Commission, Ward Number 8, Oakland Road, Shillong 1. Phone number, Nordline Riu Sao, RRR, Nyo Pranon Nyo. Meghalaya Khadi and Village Industries Board, MIDC Building, Upland Road, Lankra, Shillong 1. Phone number, Nordline Riu Sao, RRR, San Riu Lai. Director of Industries, Government of Meghalaya, Lower Lachmia, Shillong 1. Phone number, Nordline Riu Sao, RRR, Henriu R. Sanlai.